khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, ha ka 7 tarik u Ïaïong 2025, ka la leit ban pynkup burom ryngkat ka jingai sngewbha da ka memento ïa u samla Kevin Lyngdoh Sangriang, uba la wanrah nam ïa ka dong ka thaiñ bad ka jylla baroh kawei ha ka jingïakhun ñiah cycle, kaba la tip kum ka 21st National Mountain Bike Championship 2025, kaba la long ha Morni Hills, Haryana. U Bah N Bor Syiem, General Secretary jong ka FKJGP Mawkyrwat Circle, haba kren ha ka jingïalang u la pynpaw ka jingai khublei na ka bynta u samla Kevin Lyngdoh Sangriang, uba la poi sha ka thong jong ka jingjop ha ka jingïakhun ïa ka 21st National Mountain Bike Championship 2025. U Bah N Bor Syiem u la ong ruh ba ka jingjop bad wanrah nam wanrah burom jong une u samla ka long ka nuksa babha ïa ki para samla jong ka dong ka thaiñ, ba haba ki don hapdeng ka jingïaleh ki dei ban don ïa ka thong ban poi beit sha ka jingjop. Te no liang chi namar chi kam en ai ïa de ban ai. So bai ne ne tat kat ka dak bun ïa kor bad su burom ïa u no rit samla jong chi bu lo wanrah ïa ka burom ïa ka nam ka ïa ka dong ka thaiñ bad ïa ka district baroh kawei. Tam ïa ka jylla hi baroh kawei. Lo ïa pyndep ïa kane ka jingïakhun ha ka National MBT Cycling Championship 2025. Te chi da sngewkmen shibun nen ki nongïalam sngewbhalang na ka FKJGP. Te kyrmen ba nangne shakhmat une u samla jong chi un sa nang ku, un nang ku shaphrang bad un nang ïaleh shitom ban practice ne ban ïakhun pyrshah khamtam ha kiwei kiwei ki competition kiba mai kaba dei re tad ha ka India hi re ha ba na ka India baroh te. Te ine jong ai sngewbha bu long bu khyndiat na ka liang chi na ka FKJGP Mawkyrwat Circle na ka bad ka FKJGP South West District. Te U Blei u nang en ryngkat bad phi bad u nang ïalam ïa phi, un ai phi ka met bad ka bikhiah bad ïalam ïa phi bad phi nang lah ban ïakhun ïa ki bun bad competition ne. Lum ha man la por bad kata nga ai khublei ïa ka FKJGP, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, u la ai kane ka memento ling jingjop jong nga ha ka 21st MTB National Championship. Te kane ka dei ka sien kaba ar ba nga jop ïa ka gold, bad last time nga jop arta silver ha ka 20th National MTB Championship. Kawei nga sngewnguh ïa i mynta jong nga sem ba ki la ïa kyrchan bha ïa ka ngalehkai jong nga. La ka dei ka jong ngalehkai kaba beh, kaba beh jingdor, kaba beh lah re ban jop, wat la kata ki la ïa kyrchan bha, ki la ïa pynjop ïa ka mar ka ïa kaba enkam nga. Te nga ai khublei ïa i mynta jong baroh.